Haga jingle kai Africa Cup of Nation haprenga Namibia Persia eka Mali. Haba pai shagre ga jingle kai baro art ligi kenhun ki klemla batpen ki jar nadu basdang ga jingle kai hadu bukut jong ga jingle kai. Baleng bangan ga jingle kai baro art ligi kenhun kilayo benrong shagarau 16 naga group E. Hagawai par ga jingle kai jong ga group E haprenga South Africa Persia eka Tunisia. Hagan ga jingle kai baro art ligi kenhun ki kai klemla abat penki jar nadu basdang ga jingle kai hadu bukut jong ga jingle kai baleng bangan ga jingle kai ka South Africa kala yo benrong shagarau 16 kan ba ka Tunisia ka haban lek phaying haga jingle kai ka ba haba ga group F hapreng ka Tanzania Persia eka DR Congo haga ga jingle kai baro art legi kenhun ki klemla abat penki jar nadu basdang ga jingle kai hadu bukut jong ga jingle kai baleng bangan ga jingle kai ka Tanzania ka haban lek phaying Agawai par ga jingle kai ka bahapa ga group F hapreng ka Zambia Persia ika Morocco. Haba pai shang ga jingle kai ka Morocco ka lala bat lim ika Zambia dai weilanat. Padia ga sigol jong ga Morocco le yo ban chap. Leng ba u hakim haga minit ka ba live nyau. Baleng ba ga jing job ka Morocco ka yo ban rong sha ga round 16 kat ba ga Zambia ka hapan le phaying. Haga jingle kai Asian Cup ka bahapa ga group D hapreng ka Iraq Persia ika Vietnam. Hagan ga jingle kai ka Iraq kalala bat lim salit ya ka Vietnam da lai la ar bari ya ga gol pen job jong ka Iraq la yo pen tap ashwa ban kut ka jingle kai kata ha ka minit ka ba khandai peu plus khat ar leng ba ka penalty ba leng ba ga jing job ka Iraq kala yo ban rong sha ka raw 16 kat ba ka Vietnam ka ha ban lek phaying hagawai par ka jingle kai ha preng ka Japan Persia ka Indonesia haba pai shang ga jingle kai ka Japan kala khore ka nam job hadin ba kalala bat lim ya ka Indonesia da lai la kuwai baleng bagan dengan 6 job ke Japan kalau yo benrong syakarau 16 kan baga Indonesia pat ompat la ban penti kana bagan yo benrong syakarau 16 namar ka hapan up ke jingle kai jong ka group E bat ka group F